Kasang hinyo terap youth council HYC ka dawa baga soka ka dai bansa ngai no ia ka jing kende mense ban Pyllong Tamasa Hapdeng sol nama baga wanra ka jing thut ia ka trai ka ta kai kawan jong ipai ba ha ka jing plai khobor mata ka sngi ka khat pratrik naiweng ajal pesan upsten ka HYC ba roi ka pasendam long ba ka jing Pyllong Tamasa Chri Blossom Dangsian HJN Stadium Shillong kawan ra ka jing wit ka wasil khai je kipai ba om tang ha ka jing khap ngi ha ka lai kawan ka adu thi adu dem ka jing long jai jai hanrei ka jing sawa ki ba jubol hadu ba kata ai ba don ha ki jing kisem ki ba don hajan ke te jaka ka HYC ka kamba ha kini kindet sngi ba lej ki nong song sidong gra ut ki la thnum na ka jing sngi je jing sawa ki ba kenjling ki kamit nang ta ka jing sakut kali ba ka jing lembrum lembram na ki pai ba ki batu ke kita masa wala ka soka ka kamba ka wanra ya ka yok ka kot jong ka jela lemba kini kita masa hanrei ka seng ka ong ba kam dai pat ban penwit nei ban Pynthut ya ka hok jong Kiwei ka jing sobha Kiwei kam dai ban su pensusi pat saya Kiwei ru hol kani ka seng dawa banang ni sikmat ka soka ka dai ban sange ban Pyllong ya kita masa ki bahe ha ka jaka sa breu khamtam hapo ka sol silong hanai ka dai ban lej Pyllong sya ki jaga khampaji na ki jaka sa jong ki breu Kiwei